Ni Bah Rius ma tengel em ta. Sum rene man. Phi tip ong du. Ha 30 tarik ngan sum, ngan leh khwaj, ngan skla lut ki jaiñ baroh. Ka bam roh ngan chet bang buthmai buthmai. Khnang eit roh ngan da eit lypa baroh, ngan hoof snem rim bad ngan eit lypa noh. Khnang ba da leh hoof snem thymmai ong ngan long thymmai bad ngan long fresh bad. Oh, cha Bah Rit. Biang mo, nga roh ngan leh noh kumtu ju phui. Ngan pynbat noh ïa phui te. Shu da mut snem thymmai ong ngan thymmai lut bad ïadong ïadong bad. Mo. Oh, kynduh, ka best ong ka idea nga. Ka biang bah mo. Oh. Bah Rit te Bah Rit. Ka plan phui te ka bu best bah cha Bah Rit. Da sngew khwaj bit phom had. Ashwa poi snem thymmai la khwaj blei. Ta kein.